Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kakun Nyotrap National Awakening Movement kaladawa ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ban pinsange shwa ya ka jingpin bana rungkam tat hado banda penbaik pura ya ka roster system ukurwa abalapha du Vice President ka khnamu uba Thomas Pasa lingba ka video shagilat pathai khubor ulong ba ka jingkran jung sumbut minti rangba uba Preston Tensong halor ka roster system kampa satya kumba ka Sarkar ka danai ban ai ya ka jingkular ulong ru ba jingong jong ba Preston banyathir sani halor ka roster system tang hapo ka jingalang kanhun menteri kan amweng ya ka jingya nakaliang jongi kani ka jingkran jong ba Preston Tensong tip ni sio yo ka dei tang ka kabut ka ba lesi ba penjalan dan ba penjorong ni ka isu kawan kong hi ba pin khot kita cabinet meeting pin khot all political party meeting nani pin khot ikata ka meeting jong kini ki MDA partners kandon jing mi ne yang nite hakabakut di kumangnya dawan ba sedang ni kwai special session hapo ka yin war thawan kang ba kan syongnya kata ka rukom penwandur ya ka roster system marka floor of the house hi ka deka kerdan ko biang tamban si mikini kira ki bakta ya ki imnang sarang jo jala rokoi pi nakaliang jongi hakini kinja stingu ilai ba khantam kini sitio artio ba bon bam tak department kila sedang penbi advertisement wood cha habri batki post ki ba live haki tnat trikam sarkar bo pher de ngimtip kani ka jing penslam ka jing persang jong sarkar banwan ra dikta ki cabinet meeting nongkong ne kita all political party meeting bat ki lesi kan datang ka jing aila ban pendap kan pendrung kam wood ya ki barang sa ki tnat kam sarkar bo pher katkum kan ka roster ka ba bian ka bakila pendrikam kenapa on mentoy tang iwei kawai ni jai benriu iba dan poka state ka jongi dan kalian ka jongi nang bang in penpawa na kalian jong dibdisi ya nani ka sarkar ki sukhiya sha ya kan ni tingi bu ka jing dawa ba dei ban stop no ki recruitment bor hadu banda debat penbet ya ka roster system nada kimla ban le kumta let's say kani ka jing bu tangki multiple meetings pada kan datang ka jing aipor ya kita trikam sarkar mantap kam wood ha kita baper da jai benriu garo komang i mata gilai pus ki baboni ki pus ki la alot bachaki jai benriu garo ki donasi kharchi kalian juga kita bahasa kita dari kuat berkeran bana kalian jong government lada ki kuat ban bu jari tai cabinet meeting ter pensangnya swa kan ka tungkam ba ngin sedang men tungkam yang berkhot attachment hadu banda da penbai